problem of infertility in Northeast is increasing day by day, and the list of causes is quite long. The common causes we see in Northeast are stress, advanced age of females, male infertility factors like smoking, alcohol, hormonal causes like PCOS, and other medical problems too. At Janitva, we understand you and we are always here to help you to build a family. Hadien ka jingujor jong i Kong Mildred Jyrwa ba u khun jong i u Gatwin Jyrwa u la don ïa ki dak mynsaw ha ka met jong u, bad la suba jur ba ka dei kaba la leh da ki pulit ha ka por ba u shah set ha ka thanat Sohra. Kumta ki pulit ka East Khasi Hills ki la shim khia mardor ïa kane ka jingujor bad la bthah ïa u Bah B Wanswet MPS, uba dei u Sub Divisional Police Officer ka Pynursla, ban pynlong ïa ka jingtohkit bad ban aiti ïa ka kaiphod jong ka jinglap na ka jingtohkit. Ha u kyrwoh na u SP ka East Khasi Hills u Bah Vivek Syiem u la pyntip ba da kaba pynshong nongrim katkum ka kaiphod jingtohkit ha ka 9 tarik u Naitung, la suspend noh mardor ïa uwei u Sub Inspector bad saw ngut ki police UB Constable jong ka thanat Sohra. U la pyntip la sdang ruh ïa ka departmental proceeding pyrshah kine ki pulit bad la register mukotduma ruh ïa ki hapoh ka thanat Sohra, hapoh ka kyndon kaba hap jong ka BNS. Bad ka jingtohkit la pynlong ha ka kyrdan ki inspector na kylleng ki thanat ban pynthikna ba kan ym don kano kano ka jingshah liang. U Superintendent ki pulit u la pynpaw ruh ba ka Meghalaya Police ka ïeng skhem ha ka jingkular ban bat skhem ïa ka aiñ da baroh ki pulit kiba don ki kyrdan bapher bapher bad ban leh da kaba tyngeh pyrshah ïa kino kino ki pulit kiba don kti ha kaban leh palat pud ne ban pyndonkam bakla ïa ka bor ka jong ki.